Ban pynbha shuh shuh ïa ka jingai jingsumar ïa ki paidbah, u MDC ka Nongkrem Constituency u Bah Lambor Malngiang hynne ka sngi u la aiti ïa ka kali Mobile Healthcare Services sha ka Nongkrem Youth Development Association. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah Lambor u la ong ba ka jingtrei shitom ka wanrah ïa ka jingmyntoi ïa ki paidbah bad da ka jingai jingïarap jong u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma lyngba ka Chief Minister Special Development Fund kan long ka jingkyrkhu ïa ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot ban ïoh jingsumar. Shuh shuh na ka liang u Bah Lambor u la ong ba wat la u dei u nongmihkhmat uba rit, hynrei ha la i jong i bor u trei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah. U ai khublei Christmas basuk bakmen ïa ki paidbah baroh bad u kitbok kitrwiang ba kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah. Te ka long ka kaba sngewtynnat shibun ban haba nga ïeng ha kane ka por ban kynmaw ïa nga ïa ka por ba dei noh. Ïa kaba ngi ïoh shibun ki program bapher bapher. Ïa kaba nga wanrah na ka bynta kane ka thaiñ shane. Nga kynmaw ba ka dorbar shnong ba ïa nga kum u MLA ïong ki don lad mo ban ïarap ïa nga na ka bynta kane ka ri sngewthuh ba wan pyrshang. Sngewsarong ba ka long mynta. Ki ong ïa ka kam ïa ka jaka kaba ki khon samla kin ïoh ban pynlut ïa ka por ha ka jaka ïa ka kai ba bha. Ba wan pyrshang ïa ka kam. Hynrei nga sngewsarong ba ka kam ka tyllun ban jin ban jingdon ïa nga ka kam ka diap ka. Hynrei ka kam ka long kumno ka dei ka madan ka tip ha. Ka kyrmen ba ka ïaid hi suki pa suki. Nga ngeit skhem ba kan sa dei ban diap. Ïa kren ïa u Bah Modi mar mar ka snem. Ngi ïoh ha kane ka jaka ban ïoh ban buh ïa u nongrim na ka bynta ban bit ban biang ki paidbah. Mynta pat kaba phylla ka long ba kaba kham phylla ka long ba ki MDC kim ju ïoh ïa ka Chief Minister's Special Development Fund. Lada ngi thoh sa shiphew tylli ki shithi ruh ka shitom ban ïoh na ka scheme jong Chief Minister. Chief Minister u ai ïa ka fund kaba mang khnang thik tang na ka bynta ki MLA. Ym ïa ki MDC. Hynrei Blei ba stad u buh ka jingkylli ïa nga u ong ba bniah ba kwah ïa kane ka kali. Kane ka dei kaba dei mynta tang ki MLA. Me ba dei kum MDC, bniah ba kwah ïa kane ka kali. Ka jubab jong nga ka long tang shi kyntien ba nga ka dei u briew ba kdup ïa kiba pang kiba shitom, ba kdup ïa ki sem shiliang ki kum shiliang, ba kdup ïa ki rangli ki juki. Te dei la ka daw ba wan ban pan. Lada ka long, ai ka long, lada ka long, ki long ka pher. Tang ba nga wan ban pan ban kyrpad. U ong phi rah ïa ka kot, u ong nga rah. U ong ai dei. U ong ngam ju ai ki MDC, u ong shim nga ai dei ni kong tu. Ho kum ma dei la wanrah ki same scheme bun ha. Kum MDC ban wanrah ïa ki scheme ka office jong Chief Minister kam dei ka suk. Kaba sngewtynnat ka long u sign bad u sanction ïa kane ka kali. Bad dei ma nga marwei ba kmen ha kane ka sngi bad ynda nga pyntip sha kine ki paralok hapoh ka NYDA ba ong nga ïoh ïa ka kali. Kaba mut dei ma nga ba kham kmen. Nga ba ong ba phi wan sha nga ong ba ym shym la ïoh ïa ka sanction ha kita ki snem, ïa ka donkam ïa kane ka kali. Ka suk ha ïa nga ba ong ba ngam lah ma dei tang u MDC. Ka suk ha shi dei ka mut ka kut ka. Hynrei ka jingtip lem kam shah. Kam shah. Khamtam ha ka dei ka kut ka khiah. U Blei ba kane ka kali ka leh. Hooid, ka kmen ka sngi ban thap ïa u ribbon, hynrei kaba kham kmen ka long ka service ba kane ka kali ka leh. Dei kata hi kaba wanrah jingkmen na ka bynta jong nga jong phi. Ngim kwah ban thap ribbon ïa kane ka kali ha kane ka sngi, ka kali kaba itynnad, ka kali kaba i don ka dor. Ba mynta ngi thap te, nga thap ribbon, ba tang shi snem kan sdang kata ka kam. Kwah ba kane ka kali kan nang phuh ha kane ka snem, ka jingphuh jong ka ka mut ba kan ai ka jingshakri na ka bynta jong kiwei pat. Lehse kan dei ha kaba ong ba mobile healthcare kaba mut ba kan leit man ki shnong, man ki kyntoit, man ki jaka kiba don, ba kan ïeng kumto, ba kan dei ban ai dawai ïa ki briew kam ïa ka jingïarap. Ka mut dei kata mobile healthcare service. Kiba bun ki nongïing hangne ha ka thaiñ jong ngi, ki ïing kiba duna, ngam ong kiba duk. Hynrei ki wan ki ïing kiba duna. Lada kane ka kali ka ïeng sha poh ïew pumti, ha jaka ba ki nongïew pumti ki hap ban wan sha Nongkhriam ban nud sha kawei ka kali, ban hap ban song kawei ka kali, lane ban wan ka kjat. Hato kam la long ka jingkyrkhu ba kane ka kali kan ïeng ha ïew pumti, kan ai dawai, kan donkam ban ïoh ïa ka dawai? Ka la long ka jingkyrkhu. Te dei namar kata, na ka liang ka jong nga ngam lah tang ban pynpaw ïa ka jingai khublei kaba kyrpang na ka bynta Myntri Rangbah Duh ba u sngap shahshkor ïa kaei kaba nga la kyrpad na ka bynta kane ka thaiñ, na ka bynta ka ïing ka jong. U ong khie ngan ai. Dei ta pynkmen ïa nga mynta. Dang shibun ka mynsiem ha kane ka por ba nga da thap shi thap ki bor barit, nga ngeit lun ha syndah jong phi. Ngam don shuh kaba heh ka song ban ai sha phi. Hynrei nga don tang ka song ban wanrah sha phi, da ba nga kyrpad ïa ki paralok ba don hapoh ka bor. Nong ai ïa nga khyndiat ba ngan rah ban ai na ka bynta ka ïing ka sem jong nga. Ai ïa nga khyndiat ba ngan rah ïa ban pyndap ïa ka jingdonkam ïa ka thaiñ kawei. Te dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, ngi sngewtynnat mynta ka sngi ban ong ha khmat jong phi ba ka dei thik kumba la plan U Blei ba ngan ïoh ïa kane ka lad ka kabu ban ai khublei sngewtynnat ïa phi na ka bynta kane ka Christmas ba ngin sa ïoh bad ïa u snem thymmai ban sa wan. Ba Christmas kaba suk, kaba kmen na ka bynta jong phi baroh bad kumjuh ïa ki bym sngewtynnat ban ïadon hangne. U snem thymmai ban long u snem jong ka jingkyrkhu, u snem ban long u snem ba pahuh pahai baroh baroh. Ban lait na ka pang ka shitom, ba phin lah ban pyndun ïa ka kam ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ki khon jong ki ïing ki sem. Ban kitbok na ka bynta jong phi. Duwai lem na ka bynta jong ngi, kine ki kam kiba ngi kit kaba na ka bynta ka kam kaba U Blei u pynshet ha nga. Nga sa ar bnai thik mynta ngin don sa ïa kane ka jingïaleh ïa ka election shapoh ka District Council. Nga ïeit ha ka jingstad jong ki paidbah ba bun. La ki bit ne ïa nga ba ngan long kumta ba ngan stad jong phi. Kam dei ka rai ka jong nga, dei ka rai ka jong phi. Nga dei kwah ban shakri. Kata ka bor ba nga kwah ban shakri ki paidbah ki mai shuh. Kata ngan hap ban pun. Te dei namar kata ha kane ka por, ngi kyrmen skhem ba phin buh lem ka jingduwai ba kum ki nongïalam ngin nang lah shuh shuh ban ïaid shakhmat ban kdew ïa la ki ktien. Ba nang ïoh shuh shuh ban buh na ka bynta ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka ïing ban pynshit. Khublei shibun ha kane ka janmiet. Ngan ym ïoh ban shong snem ruh phi, ka daw ka long ba hap biang sa kawei ka program kaba kyrkieh bha. Ïa kaba ngi hap ban pynbeit ha ka por 4 baje, nga pan map ïa phi, nga hep rangbah, ngan ym ïoh ban shong snem, hynrei ngin sa ïakynduh biang ha kine ki por ban sa wan. Shano ngin ïaleh, ngin hap ban ïatylli hi ïa phi ha sdang sdang. Ba ngin nang ïakynduh, ngin nang ïashem kaba ïa ka por sha ka por. Ai khublei biang ïa ka jingïakloi ban pynlait ïa ka por jong phi, ki por kiba lyngkot kiba phi mut kam ha ïing ha sem. Lada phi pynlait ïa ka por kaba kordor, khublei shi hajar nguh, khublei kyrkhu na ka bynta jong phi. Ba ka long kaba ïabeit guarantee bad ki ban buh ban phi. Ngan sa ïakynduh, nga hep ka message jong nga kane ïa phi ha kane ka por. La don kano kano ka jingduna kaba ngi lah ban ïasyrñiang, nga long ba kloi ban ïashim bynta lang ban pynlong ïa kane ka sngap ka jop. Da wat dei ka long i por ba rit. Jingïasyrñiang i barit, i ai da ka mynsiem ka long kum ka dujok kaba ngi ïoh kata. Te dei namar kata ha kane ka por, ai khublei biang ïa phi sngewsih, khublei kyrkhu, ai ba ka Nongkrem Youth Development Association, kumba ka ju trei na ki por sha ki por ïa ki kam kiba bha kiba la wan ban sakhi da ki khmat la jong. Ki kyrmen skhem ba lyngba jong ka jingkwah jong phi ban nang pynkhlaiñ ïa ka por biang ban ai ka jingshakri na ka bynta kiba bun ba nang ba don ha kane ka thaiñ. Khublei ryngkat nang khublei shisha ka lad kynthei na ka bynta jong phi. Khublei shi hajar nguh shisien. Bteng jong nga ka dei Wanlang Mylliem Ngap. Bah Wanlang, phi lah ban batai ïa ngi ha kano mynta phi la ïoh ïa ka kali, ha kano rukom phi donkam ïa ka kali, doktor phi donkam, namar ki dawai ki la don, phi leit sha shnong thaw, ha kano rukom phi leh, ki doktor phi leh kumno mynta? Te ha kaba nyngkong nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba dei lyngba ka jingïalam lynti ka jong u ba ngi lah pat ban pynlong ïa kane ka jingangnud ba dei jingthmu jong ngi kum ka seng kaba ngi la angnud naduh snem 2020. Bad haba nyngkong nga sngewbha ruh ban ai ka jingkhublei kaba kongsan sha u Honorable Chief Minister Shri Conrad K Sangma lyngba ka jingsngewthuh ka jong u ïa ka jingmut, ka jingthmu ka jong ngi kum ka seng haba ïadei bad ka jingsdang jong ngi ïa kane ka mobile healthcare service. Te ïa kane ka mobile healthcare service kaba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la lah shuwa ban seng ïa kawei ka Adra Healthcare Service kaba don marsyndah bad kane ka seng ka jong ngi ryngkat ka jingtreilang bad ki, kaba ngi la lah ruh ban ai ka jingshakri khamtam ha ka por jong COVID-19. Bad hadien ba ngi ïohi ba don bun kine ki shnong kiba marjan marpa ki dang don shibun ki jinglad jingrap haba ïadei bad ki dawai ki dashin ba bunsien ki ju wan ban ïashim dawai shane shano hapoh Nongkrem. Namar ngi hangne hapoh Nongkrem ngi kham ïa bun kiba ki doktor. Te kumta ngi ïohi ïa kata ka jingeh ka jong ki kaba ju ïakynduh na ka por sha ka por. Te kumta kum ka seng ngi shim ïa kane ka sienjam ba nalor kane ka Adrela Healthcare Service kaba ngi trei ryngkat bad ki, ngin pyrshang ban leh noh da kane ka mobile healthcare service ïa kaba ngin ïoh ban leit sha ki shnong kiba marjan ba ngin ïoh ban poi sha kita ki bym lah ba kin poi, mo, to reach to the unreached. Kaba kane ka kali ruh kaba ngi shim ka dei ka, ngi lah ban ong ba ka dei kata ka open arm project kaban kdup bad kynthup ïa baroh khlem da kheiñ bad ñiew shiliang ïano ïano ruh. Te ha kane ka haba ïadei bad ki doktor ngi don, lyngba kata ka Adrela Healthcare Service, ju don ki doktor napoh Supaker, bad ki don ruh ki sister napoh kane ka sub center hangne hapoh shnong ka jong ngi, bad kumjuh ruh ngi lah ban ïatrei ryngkat bad ki doktor napoh PHC Smit, bad kiwei kiwei pat kiba dei ki doktor hangne hapoh shnong jong ngi kaba ngi ju la dep ban ïakren bad ki ba kin ai lem ka jingïatrei ryngkat bad ngi kum ka seng na ka bynta ba ngin lah shuh shuh ban ai ka jingshakri kaba janai bad kaba kham paka haba ïadei bad kane ka kali kaba ngi la ïoh lyngba ka CM Fund. Hato kane ka bynta ka jingthmu ka jong ngi ïa mynta ngim pat lah ban ong, ngin hap ban ïa shong pyrkhat bha ka da ka committee. Namar ka jingthmu lehse namar ngi hap ban peit ruh ïa ka jinglong available jong ki doktor bad ki nurse.